Ngakwa ban biang sa sisin ya kan ka jingtho ka ba ki kentin ki bang sudun kam te hang ne ngayu i ba ka jingle ka jungi ki jebru hosi ni la pen khin na dong sedong Kabenta kabasau jong ka jingkala na ka kot ka jadberu syarum sau ka balatho ta isar apol monyo kabenta kabasau ka sensyar ka khadar hasnong har ha rukom sensyar ka khadar ru kilaton bun ki jingkala katkum ka dustur kasi om jusya ya ki kenthe ban syong dorbar kane ha ka jingshisha ka te ka jingyakut ha ki por hendai hadin bala aino ya ka kur ka jaj sya ka kenthe ka jing yakut kalong baki kentei kin om yo no ya kakur ka jaj kat baki chenrang pat kin yo ya kapor sensyar snong sensyar hima bat long trai halor ka khandau ka siap kumta ha ka tustur kasi di tang usnrang ubadon hok penlong sim nerang pak snong bat ka dorbar ka de kapor bahakli ban rai ya kano ka kam snong kam hima nalor kata om tang ya ka kenthe lakhang ban syong dorpar henrei usnrang uba klem temain upateko upamat la lane upa ana om jusha syong dorbar menta ka dorpar snong ne hima kam don borshu lakni no da ka sorkar bat da ka district council bat ki nong sensyar snong hima ki detang ki syakri jongki MDC menta kam don jing mut shu ban khang ya ka kenthe ban syong dorbar ka jing persya jong ki kli nong sensyar hen yo trep ya ki kenthe ban long kli nong sensyar kam ya hap shu ha ka ne ka juk menta women cannot lead traditional bodies traditional head ka dorbar ki kli nong sensyar kari hen yo trep KDKKNKRH opos CNES Central for North-East Studies Recommendation de Shillong Tan Apotering Banai Baar Arjar Khat Khandai Lada la syak yakin thai on syong ha ka dorbar assembly parliament bat ka district council kum ki MLA MP MDC kan don jingmut ayu ban khang yakin thai ban syong ha ka dorbar snong ne hima menta ki don ki snong ki bela syak yakin thai ban syong dorbar men shwa ka don kata ka jing bishar pengam ka bagi khot ka bishar play menta kam ton shu nila don la ka jong ru kam bishar thamai haying sharai haying shari b haying nadu ba ukasi ulapen kla na ka jaj kpa sya ka jaj kemi ya ka sensyar ka khadar haying hasem ru lapen kala ukunyi rang ba ukla long no ukli du bat nongta ya ka ying kasem bat ya ka kur ka jaj ulong trai halor ka khando ka siap bat uri usmar ya lagi para ki persa henry ya ka ne ka bor kini la slot no da ka sorkar pareng hau usnem khat khandai khat pra bat kala aino ya ka bor long trai ya ka khando ka siap ha ka para khadu ya ka bala pen kala dustor bat pen skem da ka district council ki babun ki war kim sem pediang satya ya kani ka dustur palawan ra da ka sorkar pareng kale nyam kale rukom haswa ka jingwan jong kan nyam kristan ukhasi udon la ka jong kan nyam tangpa umdon balang ya kale nyam le rukom la pendep da ukni ne uleng dokur kan nyam ukhasi ka tei kan nyam kor kamla ban yakle bat kiwei pat kikur bat om jusya ya kiwei kikur ban rung hakan nyam jongki kamlong kum kan nyam kristan naman ba om don jingtho menta kan nyam khasi kamla shu ban bot ya ki jingle kiru hendai bon ki batang pat nyam khasi kim tip shu ban le nyam yap bat la shu tep iki payap kum ya ki mran klem le nyam le rukom katno ngai pangmet ban yo i ba wei ulung kini jonga usyak be hakalok klem ki daw bosyongnya bat uyab hayengkor hakapur ra tep la syura ya kan najap chungu klem le nyam le rukom bat klem ai jingkren watang shikin tinru syua banra ya kan najap la syule tep kumba tep maran klem don tak sa ken mau kebenyau habajer kun katkum ke dustur kasih kakun menmit jer menstep
ukasi unget ba ubriu bawan sekapertai udai bandon laka kerteng namar umdei umrat mentapat klem kawai omlong jerkun donro ki ba shubu tangda ka kerteng sin hadu panda samna bat enda layap yok bisa kisa jerlang sau sanut kikun shisin jer ki balalong kristan kim jubut shu ya ka dustur kasi ha ka jaka ban pha jer ki lej pha ben baptisno hau pastor ne upadar kabapra hapapang basitom haki por hendai ni lej wat yukuni ban le niam le rukam mentang nim lej wat shu yukuni nengkong nim lej wat shwa ya u doktor lada ko na u doktor ki lej phaknya haki brusisni ne wat shaki dikar donro ki balej wat jingyarap na ki le bertong ne kita kinong kenya ksut ki blakala kristan ki pha duai haki pastor ni ki padar ki mat shu ya ki kini namar ukni menta dan borshu panyasa pat uble kumbal ong ulengdo so ble singi lengdo SDB ka juk ukni kalakut ban kan wan pai shu lano ru ka juk ukpa ka dai ban stangno shat namar ukpa upsa ukpa ubu skul bat penang penstat ya ki khun baro sengrang bat kenthe kini ki kentin ni ton kam banda perkat ba ya kini ki jingkren uleng dok soblay sni leng dok SDB kila jukan bunsin bunwat ai ki dikhot jeng ka rempai kristen solon sar kata hau apol monyu ba snenglem kurba ba shining warjri hau samla shesni kurba hau samla sni pernai kurba haka samla daisni hun kurba haki dorbar kasai bat haki jingknya aingu bat ki jingkerku ke bajulong hamanla ke shitarik jong ukalalengkot haba idang don hangne hasla perte ban kam tikna puleru nakakot uei ukpa da usnenglem kurba kapa ulengdo soblei sni lengdo ula ai ke jingkento kumba ula kren kabakandai kalong ying haki por menshwa kalong ying ukasi ka kantup ka kemi ki khun padu kuni ulong kuni udai ukli jong kayeng ki persakur ki dai ki dok ki snam kat ba ki khun pat ki dai ki ksut kini ki kintin ksut ki pa pen jersey ya ka jinglong jingman jong ublei pat ubreu ka khun khatu kam dai ban phet makya namar kadai panri pan sumar yala ka kini bat yala ki hanan menta ka longyeng ukasi ka kantup yu kupa ka kini bat ki khun ka kini ka dai ka kli jong ka yeng kumta lada chia ba ka kini ka yap ukpa u hapmi no ban wata ka wei pat ka jakari patmai umla ban ra ne kam trai ya ki khun namar kim dai ki kur ki cha jong u ka khun khadu menta kam shong yeng shu namar ka hap lej put yau khau menta ukuni pechu ya ki persa pomdon kimi shu namar yala deru uhap haka jingsumar jonggalok kumta lahap lej aitino yaki shaying rikun swet ne hap ai adopted no haki bomdon kun compare wat lahap bandu yala kachat kakong lada chia po usha be akalok don kikur ki bapet yo don pat ki balej pu ya usha mercy home udang ubadang klan kemet ulej pentingan yala de hapa takiat bat ikong dikor ngakwa ban biang sa sisin ya kan ka jingtho ka ba ki kentin ki bang sudun kam te hangne ngayu i ba ka jingle ka jongi ki jebru hosi ni la pen khin na dong sedong te menta tong in ya perkat kendiat kenson maluma namta ini i kentin ka ba ngan pule Om tang ya kekente lakang ban syong dorbar. Henry, wat ya usnrang baklim kita main. Ubat ko ubamat la lakang ya ki haka juk jong ka dustur kasim chwa. Tikini ki kentin. Giba wat giba ana ya ki kentai brio. Omlong ban bo lane. Banya don lang hak taka dorbar hima lana dorbar snong dorbar thau bat haki liang baro Henry menta kabangai ilengo pat baro ki jingdon kam la kurublut de ki kentei
bat ladu borlut ki shenrang badayang ne ka jaj beru ka telot badayang ne ka jaj beru ka jot sisin pakarempe ka jot karempe ying ka jot ka ying ka jot kin mau ka shnong baro ka we kan nom skam bat naba ka jing bom skam jong ka shnong kin mau ka hima baro kan nom skam nalor ba ka hima kam skam baro ka we ka jela jong ka jaj beru khasi juni kan jot bat kan pra namar balada upaya ubaskem unduk lane shitang lane unpot kata kaying paro kawe kan la le ayu kata kaying paro kawe naba uding ba lane uto rishot undukut na tingawer bat ngakot ya paro kikun samla jong ka jaj beru khasi ba ye kini kimat ki banga ai shapi bat ki khau perkhat ki sam shapi to daya pule bat de ti jiliu ba nakapor shakapor kanang ba khendiat pa khendiat yin yo yu sompo yin yo ki sompo perkhat ki ba ai kata jabing jonga jongpi kum ki samla ba kum bangi ai kam yalade bangi de kita ki priu ki ba kam kerpang ditang kini kublishpon